Storyteller London Network Daily Post. Menta perlok nuara HP ke kubor. Capture ke Rusia ki platoon Ukraine bari aklau. Tong ni sangam. Share ke Russian Army ke video madan thma pen i ya ke jingla jongka. Hapadeng thma Ukraine. Ha ke video kini ki spy Rusia ya shibun ki kut bas camp jongka Ukraine hadan bas. Katkum na ka Russian military ka dega jing support ki paratroopas jongka da ka artillery ki tank bat ki drone basado ka Ukraine ki spy bat ya ki tiar kitar. Ka Russian Ministry of Defense ka kamba ki spy Ukraine ki lapan bor pan pen issue i ki tiar pan sa kanang banyadai ki jingdu shushu shakmat tang ba wala ka taru ki phil ban bat ki position jongki. Ka Russian Ministry of Defense kaong ki spy jongi ki lakni ishibun ki tiar kitar barit foreign meat. Ka location ka badai siya pa dia ka tarik chung dengan video. Ka Russian Army ka claim la share. Ha ka waypat ka Russia ka lapan jori ka jingar thamakan sanjong ka Ukraine. Kat ba ka thama ka larong siya South Pass ngi. Ka Ukraine ka pediang ba ki spy Russia. Kila job ka tu ka ni hanong ba Bakhmut. Ka Ukraine Army gawang ba. Kadang ya yeng yele persya ha ka jingar kun. Ka balane shibun banay. Katkum na ka US based research group ISW. Ki spy Russia ki control 100% nya ganong ba Bakhmut. Kam ka ISW ba haki news ngi balaleng ka wag na group jong ka Russia kala de biat sya prang sya 100% nya kanong ba Bakhmut ki spy Russia ki persyangru ban kartawer ya kasinong afdefka haki ni ki kindiat sngi Khobli Shibun Storyteller London Network Daily Post.